ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Met jong ikhlung balasong haga plastik. Namar pa kilalap da ka met yap jong ikhlung. Met ikhlung badang chukha ka bagi buriyo ki bamtep kila thang ha ni ka khlaw. Halo ka jingkni jong drugs. Halo ka jing shale ben ki khlung khna. Halo ka jingleh jong ki kambaman. Bat kiwe ki man. Nginya kren nginya pasat jingmun. Haga program bakerpang ban malam shapi daga bati CTV. Mentang sengi kamat bangina keren kadi halor ke teenage pregnancy lani ke jing armet klampat depor but expert ide doctor adrenaline do ibede medical superintendent jong Kanish Das Hospital ke jing jelai ke jing apoi kha hakerta ke bampat dei kawan ra ik jing mamsutan kawan ra ya ka long ying long sem ke bajot ke bapra ka kata ki khun ki but khambun sha kawan ra ya ka jing kentai ya ki bin sembrio ki bale singim la ban kerngal ani banglan ba ki babun hi ki babret khun ki de ki ba ya poi kha klampat de por tasngi ni ne kren halo ka phang teenage pregnancy ringkat ba doctor adrenaline do ibri medical superintendent jong ka Kanish Das Hospital sanat chikat de apply por mo ban kren halo ka ni ka mat ka balong sensitive bha ka ba ni la ban ong le si hindre ka bakta apa ki babun balang ti hashwa bangin jam shakmat banya kali perthau banya kren halo ka ni ka benta ngakwa ba pin itu kham ha shu era dish pe ba kumbo pila ong ngadi doctor adrenaline do an bat na ha kani benta mentang awan kumi medical superintendent of Kanish Das Hospital then ring adon kata kajing songkhia ko pikhot enga wan ni kran halor kani ka phang namang la jetri khia po kani ka program ngidang sedang menswa kampot don kani ka program ka bede bi khna samla mentang ikot ka RKS ke mo kami pet ni adolescent health mata ka jingkot jingkhia jong kini ki khna ha kani karta ba hapeng shipo ro ka khandai snem tingal tri ha po Kanish Das menswa ko medical officer ngalong involved ba ni sedang ni kini adolescent friendly health clinic ro ha ka po ngadang don hang to 8000 Kawei like that nang tangala tri ro ha po naki CHC nantang la tre ro hapo alom DMHO po East Khasi Hills ni don chisha jingkit khiam ga DMHO begin pet baga district jongi ha East Khasi Hills kan long ga babit babiang hakko kot ka khia bagani kadon ga benta ga ka jing suma digi khna samla ka benta ka don kam ha tisna kata ka jing peni thu jong khimo la no sinyang shikat de e chini ke imlang ga salang ga jingi ka ba ya de ga benta te halo ka ni ka phang pat ka bangin ya kren manda si ka bangi laban ong ka teenage pregnancy akwa ba phin batai ya ka definition nong jong ka teenage pregnancy na do karta bakat no hado karta ka bakat no ka bahab hapo ka ni teenage pregnancy kuman shuong kata ka jing teenage pregnancy kamot ka jing long kami ha ka karta ka bampat biang kamot ngiong nakaliang ko ka khia mo ni shi ong ba ka jing he jing san jong ki khna hi ka kham to ka kan thei ka de ha arphosne tingi shi ong he ba ki de benum long kin di ben armet hapo ka arphosne le ki armet no hapo ka arphosne te kamot kata ngi khot ka teenage pregnancy te even nakaliang ka anro ma mane songkha ro ka don he da ka mo ka an ka ong bakim be ne songkha hapo ka khat prasne te ding nakaliang jongi pe nakaliang jonga he na ka no ba ngaon ban mi khmat nam ta ka health department mas ngong di men so tho ba ni ong be arphosne ma di tang dal arphosne seneng ta kamot kala kani ka met ka jo ka kan thei kala bit kala biang pa kan sedang ka ne ka pun kakha ne hapo ka arphosne kini kit khon met jong ka kim pat kot i ka jing he jing san they have not reached maturity they not yet matured ngiong mo they na ta da kham tam ni ki dukhot met ki be dei ba pun kakha te ka de ka ta ka teenage pregnancy la da ki one month ki enroll try kum kita ki khna ke bla armet ta ka mot la da ka skarta jong ki ka de hapo kha khandai snem ni always ni shim yakka kum ka ta high risk pregnancy kum ka dika jing armet ka badan ka jingma high risk pregnancy but ide kita mi khot ki teenage pregnancy de hakaliang ka kot ka khia pat kumno ka kta ya ka met ka phan bon sin hakini ki long ka me ki pampa biang karta kasi don ka ne ka tendency kadang kata ka bagi ong ka prematurity kamat kim ju khai ki khon madak banai hakidat ka baning kong dong issue i pat kani ka kta pe ti khlong phi kini ki khon ba kha khem pat banai kim ju kham im
kelat no te ka turu ka kata no kata ka one of the indicators kemot kita ka infant mortality rate ka at sekane ka ba ar pede kilong very prone ne ki kloi ko mga ong gid khat met kimpat biang kala man test na ma ka por ka armet katangi khot antepartum hemorrhage pada banai nen da kapun paden da kala kharo kala man thes nam hadin bakala dep kha katangi khot postpartum hemorrhage kabalai bingi ju kham yo I hang ni ka long gani ka jing kiu jang bp isi asngo si don gi barmet qbp te kan ni ka jing qbp ha por barmet ngam ong ka don tang heki ni khna si don heki ki rang ba ro ki bla biang ka karta hendi ka kham isi kham yo I ro ha ki ni ki khna samla kabasan bagi I ka de kan ni ka jing obstructed labor yo te bun sing silong basa akut kini ki khlong so we call obstructed labor haban support no kimla ban khai kita ki ill effects of teenage pregnancy ni kita ki jingma kiba up ikani galong kami haba kapun khon hai por ba kampal biang di haka kaliang ka data pan pila ban shubatai approximately thrai ki bon ne ki duna ne ki teenage pregnancy ki kan chalna ka jongi kum statistics bengi don ishim na kani ka mother app ni don mo man tanga dang ka mother app haka ba man naddo ki thik ANM ki batrai ha po feel hado ha po state karon ka app ka ba ki feed nang the hin po feel ya kanu long kami be ki armet ki feed hang ni ta katang daily ka long kami ka mantangi ong kata ka khanna ka ban pat biang karta ka ban hapo ka khanai snam ka armet ka immediately kila aya ka mother app ye ki long kami ki badan gi jing shitom hapo ki armet ki no ka jing pangshini kita high risk la don ka long mother app thing we can extract that the kani ka data bang IP man tar ka de kani ka data ka ba de the accurate one I could see because each and every health worker is responsible bagi they ban tap ye kani data we can feed kani data ha kani app te dangi pe kani data ngala ba overall jong state jong ri jong Meghalaya kalong ba ki teenage pregnancy ke the rate of incidence ka jing born kalong ba 9.3% 9.39% so 9.4% in the whole state dangilale pagka analysis ng ipet pa din district wise idang siya na Kawei talin maka eastern west district kadang ai ka no report through West Khasi Hills niyo I banakin ni kaba hedo kade po West Khasi Hills 14.4% kat 0.0% na kiba armet total kiba armet hakas district kidi kat 0.0% kidi kini kiba di kita ki long kami kiba hapo ka khandai snem nang ta ka bot sa southwest Khasi Hills Kawei 0.3% ka wan sa south Khasi Hills 11.2 Kawei 0.2% na Kawei 0.8% wan sa north Khasi Hills Kawei % east Khasi Hills Khandai 0.100% west Jingleh Hills Khandai 0.9 east Jingleh Hills 9 Khandai % karib hoy phra 0.8 southwest Khasi Hills unta ter kilong phra last kadi ki East Khasi Hills 0.900%. Ti kong habang ya kran patlong haro kani ka teenage pregnancy dakiran ki unwanted pregnancy la se. Kumno kin wan ki laban wa jingaram. Tagi basabat bor katu automatically non problem. Ki doktor kin ai ka service kin moment le ka abortion care ka ba ar kin dong kam jing sil ha ka hospital sarkar kabalai long it will take care na dong shadong kaba sao pade ngi julap pade lada ki day kita ki case ki ba mdi ba sabat bor ndi na ka jing bakla na ka jing bam tit na ka jing bam dan ba batai ne na kita ga bring kok ba ayo ka balai ro ting kim realize kim so tho ten re menta nda kla ja kom ni ki1 ki kon se ka clinic chungi ka adolescent clinic kiwan ban seek ye kane ka service man ban panha tingi what we do ngile ni counsel chwa so that counseling is given but ni junla majority of the cases hadin mengila counsel teng kiwan be kimik paro kimik pa he kiwan baple daga jingya daga sosi kiwan ki omangi kwa man moi ko jingi dang kwa ben chong school ni sosi bagala cha komne jing bakla then re pan ngila pan depth counseling majority very few majority kim tre shoban panha te kadon kalat pare kumno bingi ai ki pare kalong ba kam tam le haba ki kwa ban phule bia ni ong ba lada phim kwa bo ini khon nai panha to ka chong ha ki ngim force ro ngila a council ka chong ha ki la decide te men dalat ki kwa bo pade ngile kumne
Kadang ka option bengi ai bengi raban gift ban ai no iti khlung dala dep kha for adoption. Sungi try best bengin kenang begini kena arpi kadang ka jing ta api ka jeng mo jeng perkhat. Nama dala armet hiti pol along guilty asngosi khamtam ne habang di school khamtam thil so thu umpat biang utau kena umpat biang ka kam ka kadang begini ka guilt ka conscience ringki ka kata eki mentally we have a lot of mental disorders also happening ka jing pang jong ka jing mo jeng perkhat ka kanrei ba mentar happening jing kina samna. Ti kata kalong hakaliang ka kot ya kiamo long ka help pais ti habang ikran palo ka an lada kini ki kun sama jungi ki poi kha klam padai por ki an long ki ba ka ika punishment ka ba kiyo menta lada ngi dan ki kena samla ki bajuan chapo ki hospital ni ki wan ki PHC ki wan ki CHC mento ba armet ti lada ngi lap ki dang de hapo jong ka khandai snem ka pas nem atre under the POCSO Act kan ka POCSO Act mo ka ba halo hapo kan ka an kila ong ba ni kim ki doktor la dang yu one across ni lap kum kini ki case ki bawan shangi ki bawan menong bengila armet kala bandai mende ki sabat bor dan sabat bor ni lap no dang la ya keli ni dang sabat bor padero kadika ba ka bai ka badon ka jingamon lang ki bateng teng ki mi paro kim non objection mo ki hende kan ni ka an kam sa ni kum ki doktor ni haban pentip supolet ndi ngai FIR aku pas tuang ni ki beri ro khoi menta ki mi ki pagam juno chama nyalam ki hospital ki snap ja hadu bet ki khon ki mi ojing sumar sho ma ki te nyalam hospital mde bengi ai FIR mangin lama report ki ni shu pentip yo polet nama ka an ka pidin pentip dengi la pentip yo polet pade menta polet unsale ka badong kam unsale chaki ka shong tari ki mi ki pa ba ka ya kumno ki proceed hende kan ni ka an sisa lada lap ko mi ki ne bagi ya shongkha ne ila armet ne hapo kane ka kerta te kamot kane ka an si susan ai ka kta ya utu khna chandra kamat ulong mo usakem kembala hina ula penken ya ka an te ka ba lapen armet ne khna haba fi ong kumta tengah mot merkelin asendan kata jing kili hado kan no kalong ka badan kam bangin ajing hikai jing snagi khun ki ti jongi mar ka sedang na la yeng mo ka jing nang ka jing sna pi ha pi don ka jing tip ka babiang ka maphinang ban sumare la de tengam ong su tang jing nang jing sta jing khna ke jing ngatra kilong kme kilong paro namara ban poi ha kan ka pot ban ong baki khna ken armet na bun sing ngatra ngim jong baki kade ka baki muk ki thumu kade ka baki khlam poi perkhat it's like unwanted ki khlam poi perkhat not planned unplanned pi kajing armet hini por hinga thai mdan wi khna samla iban plan man ngan armet no manta te habang adan pa kajing nang start bang tip ade ba plan ka an kam sa yanga kaneram lada kidon kajing tip man ong ba wo na kalyang ka kot ka khya kan kajing mai nga la armet katur kaneram lang kalyang ki mi ki pala da kiru kin yo alam ye kadni ka jing tip ka ba plan ide ban sumar bahai ki khon ngin hikai ki bapleng di ban sumare di khamtam kum ka kan thai bre but what na kalyang ki khna sin rang ro ndi taman ong ba mo kata ka act ro ka don POCSO Act la philei pen armet ye khoi ka khna la da kadang de hapo khat prasnam kamot kadang jing ma ka yo ling ba ngani ka an ka ban pen la pen nga no hapo ka an bala sa set pato nen sa fai ka ba ar ka long ro kum ki khon chandang ngas ngo nga ro don khon anu isra ngaso ka di ka kamram jing ki long me long ka pa bekin ai ka jing ka ki khon chandang ka di ka jingburam le me ki tai ki no ye ken thai bre ka ju ka kan thai yu chandang kan thai ba ka ta jingburam ka long bangi deban perkhat ye ke ka ban nja lingba ka jingle ka jungi kata ke the consequences of our actions te tingas ngo hakan ni ka jumantali ka long very challenging ik make pa bangin penhe pensani ki khon hendring aso di tang makipa kide kita ki mo ki beri ki ba kong sando ka jing im jo ki khon samla jungi ki ban ai kata ka jing ban lamlenti ki ban petini ki hagalenti ka badai par ha ka bai daily kham tam hakan ka teenage pregnancy ka di ki jing hekai ka ban tip ki ba lada phile akumne ka ni kan saja daga jagom ni kadang ka jingma kamtam hakaliang ka kot ka khya temdi tanghaliang ka kot ka khya kadang ka jingma hakaliang jongka anro te habang ya kran par school egam tu kishidan em ki awareness program
La kalian ko kot kakya aling bagi ni adolescent counselors ki bangi don ki don hot ki don ki adolescent counselors ki pet ki adolescent clinic apo ko hospital ni dah apo Ganestas ko ni dah civil hospital ko tikini adolescent counselors ki penlong di outreach session ki le ki snong ki tha ba ki ju le ki school ro tiki don ki school ki ba don kata ka jing so kit khia long ki don kata ka mensie man ai ka jing hikai amtang ye khot kasla ki ko ban ai jing hikai ri long ki khon samla jong ki khot iki tikini counselors ki let nama kalong kabran kam ban aji kai kena school nama kadeh keni kerta hi bagi deh ni kerta ba school ka school ka dige week institute ka ba ngam tip ngat ki khon jongaro la dang ong ima ka kmir dang tek yong ambi ong imis ina ka dige long ki burro ma ta tai ki no hi kai ki don kata ka jing mo kata that understanding ba kani ka school ka ban ai ngi ka kalong discipline ki tien ta ka mot ka ik ba ki kai ki long receptive tengah semua kini ruka di Kawei ni program ladang ia tri bahahi bagi pentelun ya kah agar kum kabadai ngasong kani rap ikon samna jui. Ti habang ya kena pahlok ni peer pressure mo ka jing keduk parlong hadu kan nu kata ban pinpoint ni teenage pregnancy. Si ni kena kata kali big subject pi nama habang ikran sepang gini kena samlang ikut ki adolescent. Kita ki adolescent mo ki yong kita ki ba don hapo kerta hapeng shipo ba kandai. Menta beling ikut iki ka adolescent ru beling ibu iki ka jong ka kategori mengisi ong bagi adolescent ne kita ki kena samla ki kena lung mo kim kidang deh kata ka kerta ka ba kim deh shu ki kilung kena tang ba kim pat deh ru ki rang ba kilong in between transitional period ni kon ti hai ni state beli kalong very crucial bangin ai ka jing hikai ka bet ka biang dina ka daw ba kidang ki encounter ni ki kendo ya kita ki jingkala ha kamet ka phat jong ki physical health ki jingkala mo ngathrai pla so thoi kat bagi nang het nang san ki dong development physical development ngata ka jingkala ka rukom ka kita ki changes ha ki ka rukom perkhat perdai kim long sum ki khulung bang khulungi perkhat dong mai long simple si sur si dor kan dak la poi ha kan ka face pada kan period ka ba ki khot ka adolescent period kamot ki don kita ki jing perkhat ki ba ta ma kelas dang ban to set up their own identity. Then you see the emotional changes, physical changes, and then the sexual changes. Kini pada kiri khot met. Ki bede ba ka kam jong ka pun ka kha. Pengi don kam si sai kata ka hawa hayeng haskol ba ngasimot hapo ki jaka ka bagi kendo tahang ni pada ken kasawan ka peer pressure. Kabala dangam le ngatip email yong kam de ka ketua de bamlong ka basnio hindi teng para kena kalau mengi challenge di ya I secret ni di mo kyo di me me ba kenthe you know that peer pressure plays a very important role ki kwa mani penbut teneng lem you know tela dai itai ile ngaro kwa le lem do ngatip di dan ka por pada mdi ba ngakwa ro ki force nga no kolong ni kata bi ka self esteem jong ki sekilong you know kilong vulnerable to that peer pressure tengah try kadong kam yangi kimi pahang ni rum de ban chi kai teng ji kai ngi man raise the self esteem ngi pen you know I ka support eki bikin don ka confidence kanang ba they will not kinom long vulnerable to peer pressure tang long confident kam no one can change me I'm very confident I know it's like this kalau hata ka dor teng ila ban ong ruba dalam kwa bandan samla ro tong badan samla ki parlok lai kwa lang bandan samla ka kadiga you know kadiga trend ngam la dai kita ki don ni have done lang you know tikalong badan kam bangin jet bahai ki parlok ase that is very important tahang ni ngoi phi bangi make pang i don go big role bangin hikai ki khon amtang kita ki health wise and even ikani kono ban jet ki parlong komno ban ai kata ka support iki in the sense bangin pen long I my ro to at the same time jing e ro khnang ba kini ki khon jing kin don ha ta ka right frame of mind bikin don ka confidence ke kinom long vulnerable ti ko habangi phaibesh ni kamat mo ka ba yung idang i misi i ki khubor man ka por ki jing bread khon na ka por ka por mo ka ek advice ka ba pi ai ki nakalyang jungi ki nong sumar mo ginong mo papet ya ka ka kya ang asmo ba ka to Jingbret khon te ka de ka we ne ki ma ki Jingleh ki barang atharai kung Kristani ngismo manong mangkalong ko ba kaba ar ka ngasmo ba kani ki Jingbret khon ngatharai ladang abret kamot bang la su kamanse ai ngasmo ba to khana hadin bagale to kamro ni
kandon ka effect ba ya ka kandon ba ka jing sngo si ba ka ni kalaban kata ya ka wa kaliang hado ba kan yo ka jing pang ka balaban kata ya ka jing mot ka jing perka kata de Kawei te ka advice ban ai mangi te kata ken we see when ni haban so tho sha la dang in le kanu no ka kam ka don lupa ka consequences mo git ngo ban ong ngan kan tui khna samlang ne kalong ba one shakmat wani kendo yakinong ai jing sumar wan chiki health facilities ngi we chiki sub center ikendo ikinas le chiki PHC kinong ki doctor wan chiki hospital ngi don ki adolescent counselor wa jing te shaban le ekano no ka kam namar kham tam ha ka be daily ba ka pun ka kha ya kata ka jing khle ban ai manang pen sapreng shu shu umi kini ki khobor ban ai ka jing hikai ya baro khan am tang ki ta kirang ba snong gi ve sin re wadi ki nong song snong nang tai hapo ki school nang ta hapo ki jaka ki ba don ki jingelang kumantangi silen oh sikini ki kino ki kinja lagi na bende hai kini ki organization ti kini ba ki youth groups we can go so to ngile chiki yeng mani lagi khot engi kat bangila hi ngir kum ginong tre jong kot ka khyang hi deban sim kani ro sim kum kalat Kawei bangan yo pin safreng kini ya kini ka mo kini ka jing tip akin yo ka jing sai begin sumari lede ti haswabin po touch bakut ka we ka jing kili ka bakhat do ka bangamot ban kili phik ha ka jing so jong phi ka ka role jong ka society khnang bangin la bangin yada nakani ka mat role society is very important na mga tharai ngi sungi dong ka jing kit clear kum ka imlang ka salang ka ban kiu sa phrang ni de ban pek dai kham tam ha ka be de jong ha ka be de ki khon sam la jong namar lada nginang bangin yalam nanti ki khon sam la kamot inyo kita ki khon sam la ki ban long productive ki ban long ki bakot ki bakhya ba ki balaban contribute ya ka imlang salang ban in contribute economy that is one. Number 2 pada nakaleng society pada ngasngoba kamde ka kamtang jong kot ka khya marwe ka ban ai jing he kai ka ban ai jing somar ka ban hending asngo kyong prevention is better than cure brain up bakanja ngidi ban ai no ngidi ban slur no da ka bangi pen tip khnang bakin kin shimik ti la jing ada tikani pada ngasngo ngi hap ni trelang untang health department ngilale amantaro ni she tre hi tang ba social welfare all along but education department hingi sotanat menta ba sarkar ham tamling ba initiative jong principal secretary jungi sa sambar kumar ila rup in lang ru wadi kani ka MSRLS mo Meghalaya State Livelihood Rural Scheme ka ba ka bahap hapo ka NRLM hakabamenta hado isnong kitao kini SHG ki self help groups yakiring ai training ki harap lamingi te kini digi ki bangi sngo bangi dibini trailang te menta even ka snong ro lingba ka village health council kala extend mo yata kala ai lem yata jingkersani ngi te what iki faith based organization ang tang ki kristan ro ninga so ki faith based organization ro lada ni trailang bat ngi kan no babahan mga iba kata ka jingleh ka jing khot jong gi mani yangi kadam ka jing yaram hap ki khot gi mani ngi bingelet mga bi counselor ngi shelet man be ki khot kadam ka jing yaram ikini khna bar ngi iba kati khna ro ki don kata interest ki wan shakmat ki wan kili jing kili ta ba ki kili jing kili ka de kalong ka good sign na makamot ki kwa ban tip ta ba ngi da ki yo ka jing tip ta hangta kin nang ban sumari lade tislach kade doctor kata ka jing pasat jumur ka jong phimo kini ki benta ki ba pher te haswa bangan penkut lesi rang don issue nakaliang ka jong phi ka ba phikwa ban pasat jumur thakani na marba kumbagi te ba ka teenage pregnancy ka kata ya ka met ka phan ka kata ka pule puthi ka kata ya ka long yung long sem te la da don issue nakaliang jong phi lesi hangi hang tai ka ba pisngo ba pinang kwa ban sha bangin penkut ya ni program ka jong tangkat dia mas ko ban shu ong ban naling bangan ne ka teenage pregnancy na ka jing song kha khanna teng bonsing yo iba kini ki relationship no kini ki jinga de ki ba bakidang ya dong ha po pe dang khna makadang kidang lengkot ka jung mo jing perkhat ni bi kini long ying long sang bonsin kim long ki ba kamen namar phi mde ong bakatang je e ne bladon khon de ka Kawei ka kta ro ya ka ne ka yo ka kot te we ha ba ka yo ka kot ka long ba duna te ka don ka jing ya pat ya para ro teng te ka ni pa dang su ka nom ka long ka cycle ha ka ba ini ikon pada iem ha kata ka situation ka ba yo ai kata mo kata ka right jong i ko khulong nomor 8 ka kami ka de single mother ka pari ka sumari teng haban kamai ka ji khab iti kon ilong neglected ta kata sai ka ko ka khya jing ti kon
kita ke di bangiu I maka haka jing tre junga kum as nong ai jing sumar ngiu I begini ki khon ro kadan ka impact ha ni khon beki kha te ngasngau ka last message higam kumong number 1 prevention is better than cure kadiga ka basi ikramral por te ngasngau ngi diban long ki ba shai ki ba shampang kum ki kimi ki pa pat kum ki khana samlang ngi diban wat ik jing tip ka ba dei ka ba panya kanang bangin nang ban sumari lidi bangin shimi ki la chingeda bab kumungin ada ka long bangin hab long kita ki ba scam ka jingmot jing perkhan idi ban ba scam jingmot perkhan bangin focus jwa ha ka ba ke ik barong kam bangin kong edi ka kwat ka khya ka magi ban ai bikin he kin san bangin poi ha ka ta ka jing he ka jing san ka ba dap ka ba biang ka mat kilong mecha physically ka ba aru ha jingmot jing perkhat ka pinang he nang san ka jingmot jing perkhat ro la kham long rang ba Tega balai pedero ka karya kata kajing papin concentrate ha ka jing puli puthi nen da piladon ka kam ka jam linang ta cawan king kata kajing ka pat pede ka bapin perkhat sai ban snai ka long yelong se itai kum ki kimi ki pa kum ki nong ai jing sumar asmo itai di message pa ko ban ai hot kam de ka basuk ka kalong basuk ban karan han de ban le ka kham e ten ring asngol adangia Tri lang lot barot khoj bat ki khna samla rong so kin long ki ba ko ngo ki ba kham tam e ki me ki pa na ka jing kai ri ka Kawei obedience to your parents mo ka jing nge ki me ki pa ka jing boro me ki me ki pa ba ki bu ki me ki pa rong di ban long ki parlok di ban don ka por na ban ta ki khon am tam ch pen biang ka bam ka di ne ka ta ka jan ke ne ban no shong school hande ka ta ka jing shong kai quality time ngatip kam de ke besuk anta bang ya bon ka kam ka jamot mangir ka jo teng umdon por bhamani shom mi khon ta manga tharai ladang spentes pet ngin invest ha ini kan biat ngatrai ngin yo ke ni kata ka mo kata long yen long sa besuk this not sha kata ka jing kren jong pi le se kan I'm see mi babun ban ngin ya persang lang mo bante ya ke imlang ka sa lang he te blishi bon doctor ka por ka jong pi thank you so much kari ba jala kan kiu la ki khun samla jong i kin kiu kum ta ka long ka badan kam ba pin thau ba thik pa thik ya ka jing em ka jong pi khnang ba ada poi ka por ba pin phai dien pin nam ba be ba pin ngo sarong ya ka rai ka jong pi kublish bon